और Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ha kawai na kijingja ka bamju khamja kalaja ha kasnong diwala ha Pratapgarh district jongka jala Rajasthan ha ka baki Paidbah kila Hiar Thma ya ki Pulit da Sohmynken Dung bat kani kalaja ha kapor bakadon ka Jingiakynad ha pedeng ki ar ken hun ha kani kasnong hadin bala yo jingtep ya kani ka Jingiakynad ki Pulit kila led syakani kasnong bantem bat ban ommi kanu ka jingmen saubrio hanrei haba kila poi hangtai ki Paidbah kila yami krui bat kila kawang nakhamat ki Pulit da Sohmynken Dung bat hadien ki bom ki tiet yaki da udieng ki Pulit ki bala mensau kila petkrat na katei ke jaka ka Jingiakynad kalami na kadaw ka jingyap jong wei usamla ha katei kisnong ya ka baki bahayeng kila keno abakadei kata ka wei ka kenhun kabadon keti ban penyam USP jong katei ka district ulayathu baki Paidbah kila penjulor ya ka kali ki Pulit bat ya ki Pulit ki ba mensau la penket Sha Arnold Hospital USP ulayathu bahadu menta la yo kem khandai ngot ki briu ki badon keti ban le ya kanikakam भाई साहब मत करो काका मत करो अरे रुक जाओ ऐसे मत करो अरे करा हाँ क्यों पुतर पे रहे हो अब तो बात कर रहे हो क्यों मार रहे हो ला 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 दो ला